Hadien ka jingkut noh ka samoi treikam jong ki nongkitkam ka Dorbar Shnong Pahambirthem, Ri Bhoi District, kaba dang hap hapoh ka Raid Nong Lyngdoh Nongpoh Sirdarship Elaka, la ïoh ban jied thymmai noh ïa ki nongkitkam ki jong ka, kaba ki paidbah nongshong shnong ki la jied ïa u Bah Dinet Makri kum u rangbah shnong ba thymmai, uban ïalam ïa ka shnong ka thaw nangne shakhmat. Lah ban kdew ba u Bah Dinet u dei ruh uba la dep ban long teng kum u rangbah shnong ha ki por kiba mynshuwa kumba 9 snem eiei, kaba mynta ki paidbah ki la ibit biang ban jied ïa u ban long kum u rangbah shnong. La pynskhem bad pynkup bor ïa u Bah Dinet Makri kum u rangbah shnong ha ka 29 tarik Ïaïong 2022, da u Sirdar jong ka Nongpoh Sirdarship Elaka, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, ha ryngkat ka jingïasakhi lang da u Myntri ka Elaka u Bah S.R. Syngkli, u Longsan jong ka Raid Nong Lyngdoh u Bah Henry Nongrum, bad kiwei kiwei ki riew rangbah, ki longkmie, bad ki paidbah nongshong shnong jong ka Pahambirthem. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, nga ïeng ne ai khublei ruh ïa ki paidbah nongshong shnong, ki voter kiba la pynjop ïa nga, wat la ngi leh tang arngut bad u rangbah shnong barit, hynrei nga la wan nga shakhmat. Hynrei kaei kaba ka appeal ka long ba to ngin ïatreilang lang namar ka bha ka miat, khamtam ba u rangbah shnong ba dang dei, dang rem ha kane ka la dep, ba tip ïa ka duk ka dak jong ka shnong. Bad ki kam office, to nga pynpaw ka long ba to ngin ïatur ryngkat ryngkat namar ba nga la shai katto ngan tip shuh namar ka pher na uwei u por sha uwei u por. Te kyrpad ïa u rangbah shnong barit ruh to ngin ai ki kdem ki kamon ba ngin ïatrei namar ba ngai ba ngin trei na ka bynta u paidbah. Ym ba ngi ïa ong ba ngi dei kwah ba challenge ïa kiwei pat ki shnong ba kine ki ba ka shnong Pahambirthem ki ruh ka don kata ka thong ban rah ïa ka development lane ka jingroi jingpar namar u paidbah u luk u suk duk u suk ha kane ka shnong ka jong ngi. Khublei shibun na ka liang ka jong nga bad kumjuh ruh ïa ki, nga appeal sha ki bor jong ka sorkar ba lyngba ki social media lane ki Ri Bhoi News lane kiwei kiwei kiba kin ïarap lem haba ngi donkam ki jingïarap namar ka shnong ka thaw ka dang sahdien ha kane ka shnong Pahambirthem ka jong ngi. Te na ka liang jong nga, te sa klet pynhong ei na ka ne ban ai khublei ïa kiwei pa iwei, ym lah ban jer kyrteng, te ha ka kyrteng jong ka shnong Pahambirthem nga ai kyllum ha kane ka por. Khublei shibun.